Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Lada kamdon kanu ka jirwat ka jinga huri hurate nakaleng ka jonga nga singo biang hi ya kaneka an one nation one election namar ba ka parti ka ba kipat ba kila kwa ban penjob te kemut un job lang MP candidate pat MLA candidate den naka liang ka jonga te ngaso biang ya kan ka anjen. Hello bro ki baju kersan bahaya ki video ki jonga nak por dan ningkung nga ai ku play pi baru ki perlo ki balak page bahaya ki video ha kan ka channel ka jonga pat ki balak kersan ba ya kan ka channel ka jonga. Ai ku bleru ya hito ki breu ki baju persyak bahaya ki video ki jonga. Kum juru ngai ku blei ya pi ki ba page ya kaneka video ha kaneka por. Teka ke banga kwa ban keren ha kaneka por kalong ba na kwa ban keren halor kato ka one nation one election ka bade ka an berkilapas. Kaneka one nation one election kaneka an ban penlong no arteli ki election ha ka juga por kata ka election MP bat ka election MLA jong ki state legislative assembly lane jong ki state level ke dewan penlong no ha ka juga por ka election MP bat ka election MDC te ki don ki jimentoy mat ki don ru ki jing duno mara penlong artli election haka juga por tek kane imat kadeka but jong ka sorkar NDA National Democratic Alliance mala lam khamat da ka BJP kane kadeka jing pelan lane ka jing thawbut jong kane ka sorkar jong Modi imat ba kan pengklan bor ya ka parti subu lada ka BJP ka klan bor ka don jingkermen kipat ba ki kersan baha ha ka puar ba penlong ya ka election MP te lada penlong no bat ka election MLA pat lada penlong no ka election MP bat ka election MLA ha ka juga puar pat kipat ba season makila kersan ya ka BJP haka MP election te haka nakamta ka MLA ru kin tebet ya ka BJP ka jing thmu jong ka sorkar jong Modi imat ka thmu kunta khnang ba ka parti ka ba kipat ba ki kersan nakamta ukurtong MP kunta kin kersan ru ya kertong MLA hak badai bat ka jingjit ya ki nomikmat hak ne ka an one nation one election lalalik kumta te subu kata ka parti ka ba kipat ba ki thep ya MP candidate kumta kadai ka juhi ka parti ka ba kipat ba kin thapru ya MLA takadaw kan don ka jimentoy ken ya ka sorkar NDA lane ya ka BJP khamta namar bakal lam khmat ya kane ka sorkar NDA imat dena kata kadaw ba kisah pas ya kaneka an one nation one election kamamut ba kin penlong election MP bat MLA haka juga por te nakaleng ka jonga lada ki penlong election MP bat MLA haka juga por lada kamdon kajing ya huri hura kamdon kajing ya
sneu ka jinga shrut tena kalian ka jonga nga sngodehi ban pelong election MP bat MLA haka juga por kenang ba mangi kipat baru ngin sup ngin su lethabet haka juga por ngin nyon lang bat MP bat MLA te kan long ru ka jimentoy ya ki kamtam ka party namar hajaka ba kan penlut arsin laisin ndai kan penlut bet season penlut kan penlut bet nakamta ukurtong MP bat ukurtong MLA haka juga por te kalong ka jimentoy kenya ka party dei tang ka ka party ndrei kalong ka jimentoy ru ya baru ki party haka bede bat karukom penlut pisah kan tang bah lada kat parti kabaki pagba kim Krisyan ya MP kandidat ngatharai kata kaju ka parti ki pagba ki Kim Krisyan re ya MLA kandidat ru lada ki pagba Kim Krisyan ya MP kandidat kabamut Kim Krisyan re ya MLA kandidat ru te ka parti kawa kipat ba kia nyom hapat job lang MP kandidat bat job lang MLA kandidat kade kane kan ka taktik lane ka buit jong ka NDA government nakale jong ate ngasngau biang hi lada ki penlong election MP bat MLA haka juga por lada kamdon kajing huri hura kajing kta kan lada kamdon kano kajing kta nakaliang kajonga nga sngo biang hi namar pa mangi kipat ba ngin sup season bang lamuan bet ya kata ka party nakam tahu MP kandidat tengin thepru ya kaju ka party nakam ta MLA kandidat te kalong ka biang lada penlong makna haka juga poru lada kamdon kano ka kanum kanram ka jinga kuri hura kan ndrei ki voting machine de ki deban biang kan dei bandon ka jing flop lada kadon ka jing flop ka jinga kuri hura te nakalin jongi kipat baru ngin pediang re te kadei nakane kadao ba ngahaban snai kane ka video ru nama kidon ki parlok ki ba kerpat yang ki ba ajing mu tengah bangan sna bangan batai sepang kane ka an balpas ka one nation one election ka mamut ban penlong langka election MP bat ka election MLA jongki state legislative assembly haka juga por ya kane ka an kila pas hakini ki benai baladet kila pas hapo parlemen kan te haswaban pas ya kene an kala don ru ka jing ya shong meeting jong ka council of ministers bala penyat dau Presiden barim jong karindi Ramnath Kovind te hadin bakila depsyong ya ka meeting hapdeng Presiden barim jong karindi Ramnath Kovind bat ki cabinet ministers kumta kila pasken ane kisah pasken ya ka neka an one nation one election nakaleng jong ate ngam do de kano ka jing persya ya kan ka an lada kam kta ya kasni thabvot lada kam kta kam don ka jing ya huri hura nakli ka jonga ngam don re kano ka jing persya ya kan ka an re ka de ban don bet ka jing ya bet ya janti ken ha ka por ba thabvot bat ki voting machine ru ke de ban shy kim de ban don kino ki jerwat lane ki jinya huri hura
lada kamdon kanu ka jirwat ka jinga huri hurate na kalin ka jonga nga singo biang hi ya kane ka an one nation one election namar ba ka parti ka ba kipat ba kila kwa ban penjob te kemut un job lang MP candidate pat MLA candidate den naka liang ka jonga te ngaso biang ya kan ka anjen te perlok tang kini kendiat ki jing percaya ki jonga halor kan ka an one nation one election te khule sibun ba phila pe kan ka video to ublai un don lem dor ka bar phi bat un ai phi ka met ka phat ka bakot ka bakhi khnang ba phin la ban tren ta bat khnang ba phin man ba ha ki liang baro te khule sibun perlok khule syajarnu ngin saya siam biang haki wei bat ki video